Saisin pat ni pedang sngobhaya pish ken ga program joga Good News TV one ban mani ye ka bangin yo banya perkhat banya pusan ye ka ktien ke jong blei bangin yo ban mani lang ye ken ga por ye ka kteng ke jong o ka banta na ka ktien ke jong blei ka bangin yo banya pusan lang ha ken ga stamp ka de bela pensyong nong rem na ka kitab jong maika ka nong ka ban yo ka khat ka ba khat phra hadu ka ba arpho ki ktien ki ba om kum ni umbat ya kajing bitar junam namar usngobha hagajing isne on phai pat bat on isne yangi on yo ya kajing bam hok jongi hapo ki slaja jong u bat men bread ya pop jong ki sha ki ba jiliu ka duryo baro akiri sni bagila dam ila yo banya kren shaphang kita kajing shaphang kajing snoram bat shaphang kajing snole ran yala ki pop Hadian ke jing snoram yala ki pop ki jongi hadian bangila pla yala ki jongi jing bakla ki jongi bangila panmap no blay yala ki jing bakla bangila yad hata kalenti teng teng ki bangi ngila le aga jing em ki bang ni sno thu ki bangila pen sno si shisha yo blay ki wan pau biang haga jing em ka jongi bat ki pen wan pau haga dor jong ka jing babe ki wan pau haki dor jong ki jing kin mau lanye dan kita ki bangi ngila le bakla teng teng ki penken mau biang ngi lani kita ki bahas senda jongi hi haka jing long ka jongki ka baki kemet satyaban pen sosi yangi hendre maki kum penken mau biang ngi kita ki jing bakla ki bangila le haka jing em ka jongi bat namaru ba usatan ulong kum utaw nong mudoi ubayai mudoi bat ubayai penken mau ki jing bakla ki jongi uyeng persha ya ka bakumnu unyo ban penhab yang pat yangi ya ka ba unyo ban pen news nan ya ka jing em ka jingi namar ukwa ya ka ba ka jing em ka jingi ka numlong ka jing em ka bakat kum kaman ka jong blay kum ta kini ki jing babi ba kini ki jing penken mau kini ki jing mudoi ki jong satan ha ki dor ki ba pher ha ka rukam jong ka jing babi ke wan ha ka jing em ka jingi Henry ngong ye phi ling ba jong ka ktien ka jong blay ha ka ba kum ka ta ka por kin mau ba ublay jongi uday ublay ubamap ni teng teng ni perkhat ba ublay ulong kum mangi ki brio dikala le bakla ki wei haga jing em ka jangi ni ya kin mau ko ni la ban map mo ya kita ki jing bakla ki jongki haga jing em bakila le persha yangi henre ngim pala pat ban klet yaki henre uniu ublay ti ubani ngi shakri uday ublay ba kraw hadu kata nak ta ka daw haga nga kitab ka jong maika ka ong ba ma uhi ulaklet ulong ublay ubambat ya kijing bitar junam barhaba ula bread ula klet no ya kita kijing baman ki jongi ya kijing bamhok ki jongi udayu ya ki hakit slakjat ki jong u bat ula bread ya kita ki pabaro shiki bajiliu ke duryau yo man shakri ya ke bukum ni ublay ubamhab no ini bat baklet no sindan ya ki de mangi ki ba baken mau biang ya ki de ki we ki ba penken mau dan di usatan ubayai mudoi ban ya penken mau ya ki de new blay bangi shakti ude blay blak klat no ya kita ki jing bakla ge jingi shisien bangi lawan ban panma hakmat de jong blay kum ta ka jing babe kam de ka bangi la shu ban le henry ni de ban kin mau ban pet ka bukum ka ta pola da ka ban ge jing babe ka jing em ge jong phi kin mau bangin pet shinu blay uba pet shinu blay uba snay pet shinu blay bambat ya ka jing bitar junam henry ubayai sandor bat ubayai prang ban pendap ya kata ka thong ka ba ka jing thu ka jong u ha ka jing em ka jongi on pendap namar ma u hi ubalas dang ya ke ka ba bha ka jing em ka jongi on pendap ru ya kata ha ka jing em ka jongi angin skam ba ubleun kur khu ya phi ya ka jing pusan ka jongi ling ba jong ka ktien ka jong blay baladan manu na pleng jong phi ki ba ya ka lenti ka jing babe kin mau ba ublay jongi ude ublay ubamap ba chisin bola map unum ken mau shu eki ulada ban brat eki shaki bajiliu ka duryau bat unum ken mau shu eki jing bam hok ki jongi ngin skamo blem kur khulai ngi ling ba jong ga por bat ngin IT ngin nga si ngin IT ga jing em ga jongi hi ha u ye ka ba un pendap ye ka ta ga jing thmu ha ga jing em ga jongi tangin lang hoblay ha ga jing duai try jisu ni aingo ye mekin ablay bangi yo ban shakri ye me ublay ba imbat bashisha
ubelai kin atrai ubambat ika jing bitar junam ubelai kin trai ubala shisin ba melamap ika jing bakla ge jangi memlong ko mangi ki brio kin atrai hande mela klet no eki memken mau shu eki kin trai mela yu eki ki slak jat ki jome ba mela bread eki shi ba jiliu ka duriau kin atrai yarap kin trai jisu begin yai kin mau ya kata ba ngin yai am shu ban pet ya kai ba shadien ya ka ban babi henry kin jisu begin pet ya ka ba shadien tang begin yo jing hikai ba henry begin nang man mi shakman ya ka begin I ya kata ka lawai ka ba pernai ya kata ka lawai kin trai jisu bi chunga ka ba mi mela dat ban kulara ka jing im ka jangi ba kata kin trai jisu bi ka ban sawan ka kham krau ban ya kata ka bala dap kin atrai dar kat kin trai jisu ba ngiling ba jing ka sni hi baro ko we ngin ya ya ka da ka jing men ge jame ngin ya ya ka ko trai jisu da ka jing job ka jame kin atrai ni angu ba mes ngawe ni na mak tang ba don bor tam jong jisu ni duai amen.